Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. Nga don mynta hangne hapoh Lachumiere ha kaba ngi lah ban ïohi hadien jong nga ïa kane ka food fest ba la pynlong da ka Seng Kynthei Lachumiere ryngkat ka jingïatreilang bad ka Dorbar Shnong Lachumiere. Kaei kaba pynlyngngoh ïa ngi lane kaba pynsngew lyngngoh ka long ba hangne haba pynlong ïa ka food fest kam shym don kata ka jingdheng kali. Namar ka jingsngewthuh jong ki paidbah, jong ki nongñiah kali, ba kin ym ïeng pathar ïa ki kali, kin ym ïeng kulmar shane shatai. Bad nga don ïa u secretary jong ka shnong, jong ka Dorbar Shnong Lachumiere, Bah Orester Jala, ha kaba un batai kham bniah halor kane ka jingpynlong ïa ka food fest bad kumjuh ruh ka jinglah jong ka Dorbar Shnong ban pynïaid ïa ki kali ba kin ym long kiba ïeng pathar, ba kin ym don kata ka jingdheng kali. Bah Orester, phi lah ban batai khyndiat. Khublei shibun eh ïa ka jingdon ryngkat jong phi bad ngi ha kane ka por. Ka jingpynlong ïa kane ka food fest lane bad kane ka jumble sale ka dei ba pynïaid da ka Seng Kynthei Lachumiere ha ryngkat ka jingïatreilang ruh jong ka Dorbar Shnong Lachumiere. Ka mat kaba ngi pynlong ïa kane ka aim ka dei na bynta ban raise ïa ka fund na bynta ka Anganwadi Center, kaba dei ka center na ka bynta ki ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw, ba ngi ïatreilang ruh ryngkat bad ka sorkar. Kumba phi i mynta hangne ngi la pynïaid ïa kane ka jumble sale naduh mynstep bad kam shym la don kata ka jingdheng kali. Kaba nyngkong hi ka dei ka jingkhublei dei shapoh ka District Administration kaba la ai jingbit ïa ngi ban pynïaid ïa kane. Ha ryngkat ruh bad ka Police Department kaba ngi la leit kyrpad ba kin ïatreilang bad ngi. Te ha kumba i ong shisha kam don kata ka jingdheng kali. Kaei kaba pynlyngngoh ka long hangne ba kaba jaka kaba jynjar bha ban wan kali, ban ïaid kali. Ba ka dei both ways, ki ïa park kali shatai shiliang. Hynrei mynta ngi i ba ka ïaid beit ïaid ryntih. Kawei kaba ngi lah ban ong ka dei ka mindset jong ki briew mo. Ba teng teng ki briew ki da haba ki pynïeng kali, ki pynïeng kali kat ha la ba mon. Kim peit ïa kata ka jingsuk jong uwei, kim peit ïa ka jingsuk jong u ar, ki pynïeng kat ha la ba mon. Bad kawei ruh ngi lah ban ong ba mynta ka sngi i ïa ka jingtrei jong kine ki police kiba don hangne. Kiba tang shu pynïeng kali ki la ïa put bad ki briew ki la ïa leit. Te nga kyrmen ba lada ngi ki briew, ba lada ma nga shimet lane mano mano ba pynïeng ne ba ïaid kali hangne, lada ngi don kata ka civic sense bad ka jingsngewthuh iwei iwei, nga tharai kam don jingeh. Ha ryngkat ka jingtreilang ruh bad kane ka police department bad ruh bad kane ka district administration. Namar dang shen ruh ka district administration ka la pynlong ïa kata ka task force. Haba ka la aiti sha ki, mo, ban ïatreilang bad ki dorbar shnong. Ha ryngkat bad kine ka task force ban don kane ka napoh ka police department bad ka traffic ba ngin peit ïa kata ka jingïaid beit ïaid ryntih jong ki kali. Nga tharai lada ka don kata ka task force ban ïatrei ryngkat lang bad ka dorbar shnong, nga tharai kan ym don kata ka jingeh. Namar ngi i ba ka dorbar shnong ha kine ki snem kiba la dep ha u 2020 ba ngi ïakynduh jingeh bad covid, ka jingïatreilang jong ka district administration ha ryngkat bad ka dorbar shnong, baroh ki ïaid beit ïaid ryntih. Bad ka jingdon jong u rangbah shnong ha ka shnong jong ngi mynta hapoh Lachumiere, iba dei i Doctor Aman War, ma i ruh dei ba la ai mynsiem ha shibun ïa ngi. Bad dei ka jingïatreilang ha ryngkat ka seng kynthei, ka seng samla, ha ryngkat bad ki EC baroh jong ka dorbar shnong Lachumiere, ha kaba ngi la pynlong ïa kane ka food fest bad ka jumble sale kaba ïaid beit ïaid ryntih khlem kano kano ka jingdheng kali kaba phi i mynta ha kane ka kynti.